Ka HYC riboi sepngi circle mentagasngi ka kadoi tri unaitung arhajar arpulai kalalai banjurep ya kapatar khma model degree college ha gajing lai jurep ka seng kralap bagran shibon kijingdon kam ha kate ke jaka pule nadu ka umbam umdi ka lait ka surok ka bapeniasno na surok ba banpoi sakate ka college kanai ka surok ka long ka basneu bat ka balong sleu hadu kata kata kumta na kaliang ka seng kalalai banhiar banjurep mentagasngi balalap igijing sisa kat kum ka bagi pajba kelapan sngeu bat ujor syaka seng Kanai gajing lek banjurep ya kate ke jaka pule la ilam do present usap la RC thank you ujina secretary samla P Kharsantiu barkit ghot ka HYC nari boy sepngi circle Nalang jigi kum ka new trap youth council jongka ribhoi sepni mentagasi haba gilio ka jing ujor na bubun balang jong ki paiba ki basa ha jo hapo jong ne ka them western ribhoi ki jungi hak bade bat ka jing bomplino ka jing stap kuman jong ka sarkar MDA 2 kabala lam khamat lagi pi habre bat ka ne ka ba phili benta ga ka patar khama model degree college kabala pentri ka mentala lais nem tam ha ka banaliang jong ka government kamsiam la ala ban pli wat hadu kene klimat ka bamenta denang jung ikum kaseng jong hanya trap youth council da ka jing sokhia habang i ka jing bom sim khia jong sarkar ban pli no ya kene ka patar khama model degree college kabolong ka jimuntoi jong ki khun samla ki bodon hapo jong ne ka thai ka jungi khamtam ye ek tu ki khun samla ki bawan na ka longying longsem ki baduna ka jingyo lada ka government ka plino ya kane ka patakama model degree college kalong ke jingger khu yeki tena marta lew jingi kum kaseng habangi wan hangne barwan pe ya kane ka jingpatri ya kane ka building ha ka bangi ino lang jingi ya kane building ladap lo hare ka basong lingo kolong haberi bat ka road construction nangta haberi bat ka light connection nangta haberi bat ka nalang jong sarkar ka khamle kamdan kaba khamsung thamala shu la phi kum ki paiba phi phi phaidin house number dam shuang collection jonglu arajar arpulai ha kaba nalang jong sarkar kala de perbena leng bau chief minister ke jongi ada perbena ba on saplino ya ka patakma model degree college hare hang tu pi in lamba ki babun hi ki noyalam khamtam e nalang jong ka shnong patakma kila prasha ya ka government ban pli ya gane kam patakma model degree college kamut baki patak ki pai laki nongshong jok patar khama ne ka dorbar shong patar ki prasha ya ka jingyo ya gane ka scheme na de ka kapro hepo jong ka thamus ten repoi khamtam e hapo jong shong patar khama here ka jing prasha ga jong ki halor jong no rim ba ka sarkar haswa ba kan pli ya gane ka patar khama model degree college ka de ban pan byang shwa habre bat ka light connection habre bat ka road construction habre bat ka khnang ba ondala pli ya gane ka patar khama model degree college kalong ka jingir khu ya ki khna ki bapuli hangni lane ki no hikai lane ki we ru phi la lyang jong sarkar ka de perbra wan saplino ka ba sau thamla kalong bar lyang su sarkar ha ba ka ong ban pli ka de takma model degree college halor ha ka no rim ba kan plino ya ne ka college ha ba ki ek bare ba ki construction ki bay ha namata ka chimuntoi ki baya ya connect bar ne ka building ka bay connect bar ka quarter ka bare ba ne ka takma model degree college kamdan Tenalang jui kum keseng saisin pat ni pa yang ka kubur saka sarkar MDA 2 kabailam da ka NPP bagare ban simkhia ban penbiang no habere bat ka road construction PE menta ka road construction ka nadu na tepo patar khama pirudi ka blek nadu chapo rani hadu hangne kalong ka surok ka blek kalong kum kal diklau ha ka balawan ka daladawan ki kaliru kala syam jenjar ban poi hangne tena marta ka daw lang jui kum ka seng Ikwa saisin bak sarkar dia kan phai khmat khamtam ya lokal emle jungi ubadeng asotun baun phai lam ki khmat habare bat ne ka jing plino ya kan patak khmat model degree college but hang ju por ban penbiang yo no ya kan jin kam jong kan college khnang ba kan long jimun toy ya ki pai ba ki basong ki basa hapo jong kan ka khan western riboy jungi but hang ju por ngi so bodong alang jungi kum ka seng nakapor syakapor ngi ju pen pau ya kata long bangim ju persya ya ki kampun roy ki bawan hapo ka jong ka thamus ten riboy ka jingi heringi persyapat ya ka sarkar lada ka shu bu tang ki shinrong lada kam tre kami hapo jong ka thamus ten riboy jingi ngim ko abri politics heringi ko pat ba ka ne jimuntoi ka de belong hi shaupai ba jong ka jirang kursi tenalang jingi ikwa ban pha angare khubor saka government MDA 2 bada kamle hapo ne ki si nalang jingi insa
nginsa syong perkat dak wepak bak nginsa perkat kumno ban pensung syaka sarkar haki tenang skor jong sar khamtam e yo minister in charge jong ka education department.